meghalayapost.news. Ha kawei ka jingjia kaba pynsngewkhia jingmut kaba la jia ha shnong Mawlai Mawroh marpyrshah jong ka office FCI, ha kaba lai tylli ki kali ki la shah pynjulor bad bun jait ki tiar ba kordor ki la shah rong tuh ha ki runar. Katkum ka jingïathuh jong uwei u rangbah briew uba ngat ha kane ka jingjia, la ong ba kane ka la jia ha ka 2 tarik u Jylliew 2026, hapdeng ka por kumba 5 baje janmiet haduh 8 baje mynmiet. La ïathuh ba ha katei ka por ki briew bym lah ban ithuh ki la pynpait ïa ki ïit kali jong lai tylli ki kali bad ki la rong tuh ïa ka pisa bad ki mobile phone. Na ka kali jong une u rangbah ki runar ki la ïoh ban rong tuh ïa kawei ka pla laptop, Urban Jungle Bag kaba don ki kot kali, ki kot jaka puta, ki kot ki sla jong ka Sports Association, kawei ka diary bag kaba don ki ID card, pisa bad kiwei pat ki tiar ba donkam. Une u rangbah u la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ka jingsngewkhia jingmut namar ka jingduh noh ïa kitei ki kot ki sla bad ki tiar kiba pyndonkam man ka por. U la kyrpad ïa kino kino kiba ïohi lane lap ïa kitei ki pla ne kot ki sla ba kin sngewbha ban aiti sha Mawlai Police Station khnang ba yn lah ban pynphai pat sha U Trai jong ki. Na ka liang jong u, u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa ki pulit ka Mawlai Police Station bad ïa ka dorbar shnong kiba la wan poi marmar hadien ka jingjia ban leh ïa kaba donkam. Ha kajuh ka por u la kyntu ïa ki paidbah ba kin long kiba husiar bad peitngor bha ïa ki shnong ki thaw jong ki khnang ba kum kine ki kam tuh kam sniew kin ym jia shuh ha kiwei pat ki jaka. Kaei kaba jia ha ka 2 tarik 8 June ha ka shnong Mawlai Mawroh, haba la don kata ka jingshah pynjulor lai tylli ki kali kiba ïeng marpyrshah bad ka office FCI. Ka por kumba naduh san shiteng hapoh 8 baje, ba ki runar ki la pynjulor ïa ki kali, ïa ki ïit bad ki la rah ïa ki tiar kiba don hapoh kali. Don kiba la jah ka pisa, mobile, bad ha ka kali jong nga ruh don ka la rah ïa kawei ka laptop bag. Don shibun ki kot ki sla donkam, kot jaka, kot kali, te ki ID, bad bun kiwei kiwei ki jingdonkam ha ka file jong nga, ka pla jong nga. Te kawei nga kwah ban kyntu lyngba kane ka channel ba lada don kino kino ba lap ïa ka pla, lehse kita ki runar ki bet pathar shane bad shatai, kaba pra kaba ïong ka dei ka company jong ka Urban Jungle. Ba sngewbha ba kin pynpoi lem sha Mawlai Police Station. Namar ha kane ka miet la wan ban sakhi ban peit ruh na ka liang ka Police Station Mawlai, ryngkat ruh ka dorbar shnong jong ka Mawlai Mawroh. Te na ka liang jong nga nga kyrpad jur lada don mano mano ba lap ïa ki pla ne ki kot ki sla, ki sngewbha ban pynpoi lem ha Mawlai Police Station. Bad ka long ruh kaei kaei kaba sngewsih ban mad kine ki jingjia, man man ki por kiba ym shngaiñ shuh ban buh ïa ki tiar jingdonkam jong ngi ha ki kali. Te nga kyntu ïa baroh, ïa sngewbha ba ngin da, kum ka long ka jingsneng ruh ïa ngi ba ngin ym buh ïa ki tiar ki tar kiba kordor hapoh kali. Bad ruh nga kyntu ruh ïa kino kino ki shnong ne ki jaka kiba lah ban kot bor ban buh ki CCTV lane ki street light. Bad long ba lah ruh kin buh da na ki nongpahara khnang ba kan ym jia kum kine ki jingjia na ka por sha ka por. Te na ka liang jong nga sngewbha ban ai khublei ïa ki police station, ïa ki police department kiba la wan ban sakhi ïa tu ka sngi, kumjuh dorbar shnong jong Mawlai Mawroh. Tang kita hi na ka liang jong nga kum uwei na ba shah pynjulor kali. meghalayapost.news.